Hello dear viewers, ngapa di ang sumai vi season 4 kani ka channel, hakani ka step, haka tengah ba tiang tom jong Jesus Christ nong pen. Timata ka ban kranya vi ka dai. Kani ka badan kambas ngap. Nganbu hakani ka nganbu kum ka jingkeli. Bat sasngap ba yani ka video. Ha kanu ka balang nganlet ban penyeso. Apa? Ha kanu ka balang nganlet ban penyeso. Pi pun sim nangi ngong fi ngiyet no judan ki jingkeli ni judu airu dan apa nang fi atrai hano te pen ite nga ka balang ka basisha pen ite trai melak ta melak pen kela ka bemut yang no pen ite trai kata ka balang ka basisha yang trai pi juyet ni ngar man sha ngong fi ngajuyet mo ngajuyet ya ni ka yu ngong trai ngai ban penyeso ni hangnu kan trai jisu ban oh ngam juyo jubab manong fi Andrei andang la so thu shai ya ka tin jong blai ngan fi an la so thu shai ngan apuli da men sim ba khu an so thu baka balang ga basisha kalong mat kum ka tin jong blai fi la ai yang ni kani ngan fi ani kalong badan kam parah banget ada pi kwa ban tip ki jing shisha kani ka di ka jing shisha jong tin jong blai Yesus Kristus ukurannya ka nong Samaria gospel yo anis kul nang basal pinapai itu pinong ujisu ya keren tong inyelet mo kendet naka gospel uyo anis kul nang basal ya batai syapang katuka jing syakri basyapat wang homni yo anis kul nang basal arpulai bat arpusa wang ni hendrai kapur kajia bat kalong mentaken habaki kinong mani blai ki basisha kinya mani ya ukpa ha kemensim bat ka basisha na ba ukpa ru uat ya ka bakum kita banya mani ya ublai ulang umensim tikadai ya ki banya mani ya ban mani ha kemensim bat ha ka basisha no biwa ngatep para banget piyet ngani viewers mai kata kabalang kabashisha no balang kabashisha kade kata ka jing yamani habaki yamani ya ublay ha kamen sim bat ha ka jing shisha tin jong ublay ha kamen sim mot kita ki bri ki balayo jing penem bla penem da Jesus Christ bayat da umen sim ka jing shisha no Jesus Christ wang kajing shisha kadai ka tin jong blai tingin yapet kan syuk para banget kata ka balang ka bashisha atau kidai ki denominations ne kadai kata ka met ukres no kata ka balang ka bashisha ngini puli na ka kam ki apostol kalnong ka baar katkat ka basaw huway nga baka kam ki apostol da shim ya ka Bible jong fi dapat bada puli punya anong fi da pusan anong fi ban ngini shim ki kam ki apostol kalnong ka baar katkat ka basaw huway so ikan tin ki ong ni namar kata ya kita ki bala pediang ya ka tin jong lapen baptis kumta lapen yeso ha kata kasngi syaka balang kumbalai hajar kimensim fi mapuli fi nakikam ki apostol pinda puli ikam ki apostol kadai pinda puli ha katugal nong ka baar khat ki ba andingkong terter ni ba ublay ulapha ya umensim bahu bahai ti briu kila tap do mensim khut kala dan ka jingkai ka balang man fi ka balang ka sedang man fi da ka jing persat mensim jong ublay man fi
dah kajing le beriu ti nia puli mentang tu baong hang ni khat sop buai ong namar kata ya kita balap ya kita ki balap pediang ya tin ju lapen baptis kumta lapen yeso ha kata singi syaka balang kum malai hajar ki mensim idan kini gilai hajar ki mensim bat hadien bakila pediang ni kata kaktien lapen baptis ki bat lapen yeso syaka balang lai hajar ki mensim pi ka kerteng ayu balang ni hilap ia bakadun ka kerteng jong ka balang hilap baik bakadun ka balang kadai kata kabala penyesno lang da kita ki bala pediang ni ka ketin bala pen baptis ki anong fi kabalang kam dai kanu ka kerteng jong kanu denomination kabalang hang ni la yathu bakadai kita ki lai hajar ki mensim bat kita ki wei no ladan shu kani bat ong la penyaso kata kasni sya kata ka balang kumalai hajar ki mensim kam ya thu ei ka kerteng ayu ka shu ka balang tingnya pen ka ei kata ka ktien pat ka khat ka bahasa puai haba pipuli ya ka bible nong fi de man puli om tang chit khat rei ka ei ka ba wan na ka khat ka bahaswa ba fin so thu namar kata ya kita ki bela pediang ya ka ktien ayu kata ba ki pediang ka ktien ayu ka ba ki pediang no tongin ya pen na ka khat ka balai pupra pet para na balai pupra kha lai pupra Petras ong mi wang tiu Petras ulaya thu aki so ba tu fin kala ka ba mut bat an pen baptis ya fi uwai pa uwai ha ka kerteng u Jesu Kris ba ka ban yo ma kipap bat pin yo diang ya ka jing ai u mensim bakhut namar ka jing kular kalong ya fi bat ya ki khun jong fi bat ya baro ki basa jengai kat ki bau trai u bau blai jongi un khat ha u pen khat basau phau da ki shibon ki wei pat ki kentien ula pen i bau la kentu ya ki u daang to pen im yela die na kane ka patang ben riu pakan riang kan takin ka sawan sakat khat ka basau puai mengia pulim ne namar kata ya kita ki bela pediang ya ka ktien jo u lapen baptis kum ta lapen yeso ki sya kata kasni sya ka balang kum balai hajar ki mensim ki pediang ya ka ktien ayu Petras sakat khat ka balai puprau kuran syai wong tu fin kela ka bamut bat an pen baptis ya fi uwei pa uwei ha ka kerteng jong Jesu Kris ban yo map ki pop bat ya ka ban yo map ki pop bat pin yo diang ka jing ai men sim la iam ki pediang ya ktien ayu ke kita ki balong ka balang hadin pen baptis ki ide kita ki ba pediang ya ktien ki bala deble ya ka jing kala ka bamut mata para banget dear viewers nganong fi la syia khle jaktung ta khle jaktung barat u Petras kuran chai ni om kita kiba dai ka balang no ka balang kamut kamnat u Kris nganong fi kidai kita ki bala kala ka bamut ki bala fly ki pop jongki pat ha jing kala ka bamut ka dan kam ru ban phla ya ki pop namar ba pinapet shibun ki khat tu naduk di Proverbs arpu prakhat lai lai thu tu ong tau babu ri ya ki pop un aman bahan ri tau bapla ya ki pop un bat i no ki un yo ka jing snai ka jing kala ka bamut kadai haba la pla no i ki pop la ko jing mut ban i no on ong fi tin dapat ni kam ki apostol khat khandai ru na puli pet ngan puli fi ni kam apostol sapang kani ka jing kala ka bamut on ong fi ben ong kum ni kam ki apostol kal no ka khat khandai khat ka ba khat phra bat ka ba khat khandai pet ka jing kala ka bamut ba shisha ong shibun ti na kita kiba la nget kilayawan kidaya phla
bat kita ya tu ya la ki jingle bat ya la ki jingle bat khat ba khat kan dai ri ki jele no kita I no kita wan ban I no kita wan ban berat no kita ki jingle pop jong ki bat am khandiat na kita ki bajule ya ki jingle mentor kila ya walam lang ya la ki kitab bat kila ya thang ki hakmat ki beriu baro pi kita ya thang no fi kila ya khenlang ya ka dor jong ki bat kila syam ka long san pho hajar ki sbai rupa kumta da ka bor ba ka tin jong trai kala roi bat kala job ki ka jingat ka ba shisha no fi ka jingat ka ba shisha ha ukres jisu kawan ra bat penia kendu ban pla ya ki pop no fi ka jingat bat ka jing kala ka ba mot ki ayat lang salik puli ma fi na ka tin jong blai ka gospel markas no fi ka gospel markas kal nong ka baningkong kat khat ka ba khat san pe uji supres uang kumno ba fin smo thu ba ka balang bikin tien pe ngapuli nang ni uang kumno uda angru la pendap ya ka ya bat ka hima ublai kalajan tu fin kala ka bamut bat tu nget ru ya ka gospel fin kala ka bamut bat nget ru ya ka gospel bat hang ni ka gospel wakhat juga kom ki apostol bakhat khandai ong kita ki banget kila ya plano mo kila ya plano ya kita ki jingle joki fi kila ya wan kita ya pla bat kita ya thu kita ki jingle ki de ki dawan ban thang no ki wan ban kala ka jingmut ka bashisha ka dei ban sei ya uso fi ka jing kala ka bamut ba sham dei ba miduai menta o try map gani pop shibet le beng ka ju ka pop kolong cycle na ong fi nang tangi khat LD bangi dei ka balang ka jing kala ka bomot basya ka dei habang la plang ong fi ngila I no I di pop man ong fi bat dei hang ta bangi salet ka jing pen baptis fi tin jong blai ka ong no to fin kala ka bomot bat anyo pen baptis fi way pa way ha ka kerteng jong Jesus Christ ya ka ban map di pop fi hadin bala kala ka bomot pasisha manong fi kadan kawan ka jing pen baptis bat yo pediang yo mensim bakut kata tin jong blai ko ong bat hang ta la ya thu ba kita ya ki bala pediang ya kita ya kata ka tin la pen baptis ya ki bat la penlang syakata ka balang kumbalai hajar ki mensim kami ya thu ka kertang balang ayu ka dei bat kat kum tin jong blai kita ki bala kala ka bamut bat ya kita ki bala yo pen baptis ngan ong fi ha ka kerteng jong Jesus bat bala yo ma ki pok ngan fi pat kajing kala ka bamut ngan fi para banget kajing kala ka bamut ngan fi kadai ban sei uso jong kajing kala ka bamut pat namar ba ha ka gospel Matias kan nong ka ba lai pinapet to uyo anis shim la tore ban pen baptis ya kini ki parisi kan mau ide ki rumniam iba tip ba ya ka jutang jong Moses tip ba ya ka tin nong fi hendai kim dan ka jing kala ka bamut ka besya di sulong reuniam itip ya ka tin jong blai na sedang akut ki kai ki sinagok mo hendrai ngan ong fi kim dan shisha ka jing kala ka bamut na ka takadaw haba uyo anis upen baptis kwa Jordan shim la pen baptis ki yo pi ong bang kran lam lian repet na tin jong blai pet na gospel Matias kan no balai khat ka banyo hanrai habawla yoi babun naki parisi bat ki sadusi kita gide gi batip ba kiba ayu ya kasinagak kilayawan syaka jing baptis jong u bat kilawan ban jing baptis jong u ulaang haki a pi ki khun ki ksiu ki psen pen khor ba ka tin ndai nga wa kran ya kita pe khor ba ka tin a pi ki khun ki ksiu ki psen wei bala mahame pi ban pet yap no na kata kajing bitar kaban salam khot ba prau ong ni na bakumta tu sei ya uso ubadai biang ya kajing kala kabamut tu sei ya uso badai biang kajing kala kabamut na bakumta wat mut ban ong halading gidan u Abraham ubalong ukpa jongi na bang ong api ba ublei ula na kini kimau ban pen mi khun ya Abraham kini ki parsi yang bagi di sandan di Abraham ngimla ban ngiru akaju kapor lada ngimla ban syukam kristan no fi mata la syukam kristan oh nga
dan kata-kata kakenhun ngala day Kristan kasaki kabashisha banlong Kristan wafindan kata ka met kajang ukres kabasha kadai hatu pila kala kabamut shishan kipop pila anget shishan hawa gospel tang ban syunget ngantangi la syunget intellectually dakali yanu ino pila anget hau Jesus Christ hot pinget hau Jesus Christ bu syayap hot pinget haka bau Jesus Christ ula mi pat ngi bayap hot intellectually ki nget handrai haka do anut mendan kamdan ka jingkelas ya ka transformation pi namar ka tinjong blay na gospel Matius kan fi finda puli ka syai ba Jesus Christ haba wan sya ka pertai wan ban pen yang ni nak pop tapi ni puli kan gospel Matius kal nang ka baningkong khat ka ba arpuai pet ko angkum ni kan kharu ya ukun men khat ru ya man khat ru ya man khat ru ya ka kerteng jong Jisu na ba open ya laki beriu na ki pop jong ki open ya laki beriu na ki pop jong ki kan mau bau Jesus Christ wan sya ka perthai ban syaya pa kading fra Calvary ban mi pat kasing kalai ban pen yang ni na ki pop bangin shu ya long let jung ya sang reklam la lut na ki pop okay kadau kalau bawan sya ka perthai ban pen ba ing ni ki pop ne ban pen ni ni jodok dujak kadai ka consequence jong hisen na ka ba mi na ka pop jong ka jing hap no jong adam bat ngir ngi hiar patan na kata kadau jisu wan belai pha yo khun ban sya ka ding na Calvary ban mi pat sing bala ka jing sya ka long ba kordet ngan fi ban pen mi la ka jong ka snam dei bangin sakut sa ka pop henry ban pen yang ni ki pop kan ma ngam ong ni fi ngai ban ni khani bangam keren ya ka sinless perfection na kata ka jing keren ya kata ka bangin dan ya bangi la janai ta ngimpat janai handrai kadan ka jing pen khut kata ka jing janai kadan ka jing pen khut na ka sngi itu ki pop ki bangi jula le menshua ublei ha bangi la phlang la no iki ublei wang wat le pop show ya katu kan nang ya katu kan nutiru habau uyok kem apa ki baki kem gitu ki Farisi Sadusi gitu ki reuniam ki wan ban mudo ya ka ban thama ka Jesus Christ wang ya ka ngam penram ndrei wat le pop show kelet wat le pop show ti para banget keliba lada pidan hangan ukanu ka konhun ru pila yo la lut nyam ka pop kata ka dei ka wei ka jingkeli ka bangabu fi la yo la lut nyam lada pidang dan ki pop ki ba pet ki pop ki babun fi ka pop aurea ka pop kelim ka pop jingkli film jaklia ka pop bampuli ka Bible fitastan ndai gani ban chupuli rutin ron reu men sim khut ta ne mi fi ban man puli no pidan ka jing duai ban kai kata ka balang ka bashisha ngadong fi khat ka ba as software manel ay thu bang kila ay kala ka bamut kila padiang ta ktin kila nget au Jesus Christ ma barok kidan lang bat lapan baptis ki dan kaman pen baptis ru shwa ka jing kala dan kam shwa ka jing kala ka bamut klam ka jing kala ka bamut kam dan sya ka jing pen baptis wa sya namar kanum transform ya do no jong fi kanum pen kala bet ka khat ka ba ar no bat kila yai ne scam haka jing hikai jong ki apostol bat haka jing selok bat haka bakadia kpu bat haka jing duai de bat pidan ka jing duai bat kidaya kadia kpu pidaya bang ka jing khawai turai ida penlien kan ni ban le kan wanu sin bo kumbo pol wang haka shitish kinong koren kal nang bakhat wei sapuli hinto kat khat ka ba arpulai terter ni khat nyau terter bat sau pulai kat khat kai kata ka balang ka basya tiga jing syap tieng kala ja hakimen sim baro bat bon ki jing pla bat ki dak kla lale de ki apostol ka balang sisha ka mumsya ka de ka dan ka jing syap tieng yau blai ka jing syap tieng ban le pap nganong fi ka jing syap tieng ka suthu ka balang ka basya ka de ka lapan khut da ka snam jong Jesus Christ mangina suthu bang la yo map ngila yo la lot na ka pap bat ni dan ka jing syap tieng yau blai bat ka balang ka bashisha pen iru ki ja ki kamba nganong fi kidan ki kamba kidan ki jing pen kya kidan ka jing be no iki sut ngan ong fi ngam tang tangam kran yang tang roi kadan ka jing ya ka tin jong blai kadan ka jing ya selok na ka tin jong blai ha ka jing hikai ki apostol kya ki jing hikai ki apostol ki nong rim kalong kani bafin kala ka ba mot bafin nget ha gospel how Jesus Christ bat ba an pen baptis ya fi
aga kerteng jong Jesus Christ banyo ma pi ta kipop bat fin yo diang ni men sim khut bat fin dan ka jing syap ting blai fin yat kat kum ganong rem tin jong blai katakan fila dai ka balang mafi manga shimat ni dai ka balang telada pi ong banga dan hakanu kanu ka kun hun lada pop kadang ni bat ya fi lada fidang long merau jong ka pop ngan ong fi manong fi kam dai ka balang ka basya lada fi shule niam ngan ong fi kam dan sana mar Jesus Christ wan am tang man shule niam bandan ka transformation ka jing kala ka do nut na ka sngi sya sngiam ong bengila jana ban wat ong bau Jesus Christ la ai ka jing ai ngan ong fi ka jing ai ngale pop na tang le la plan lupa kum ngan itu fi man sya ngal jing sang man sya para moment biwa sang itu ban le duai ka jing sang la syong tu shi bet la plan ban le pop yu ngan fi lawan haka jing hadang syong jing sang si bet le pet ka tu le ka tu la plan lupa fi upol wong kum no kum ya kata ka jing ai bet ini puli man on fingai tu e ka bangalong man sya bat hadin ka bang kala mo gospel dia ke city sinong room nong ban ri bet wong ayu pat tingin ya ong yin yai ne haka ka pop ba kata ka jing ai kan nang yo nang roi belin khat ka baar ong kum ta mangi ki balayak ya ka pop kum no ngendang yai im shu aka pi men shwa ngan oi fi por bangam pat so thu sangadan ha kata ka bagi khat ka balang mo bagi ong badai tang maki balik banang ye ngadan ha kata ngala sngo khan bangala dan ka ni ka balang tang mangi ban yo le her banang ban ai ngadong fausi ang da yet ya ka jing im ngan oi fi ka pop shirnjang ngam jula ngapen long ya ka jing ai jong ble ban pop ngal jing sang wala plan shibet tun le tun phone ni tun le ta pet kita gi video ni kata kala plan thia man mi ru jakhlia sudah jing perkhat orang fi pat kata ru dang tek dang mot ba banga de ka balang ngadan kata ka balang bat bangan let sha benang dawan Jesus Christ pat ka syukur real dia men sha wat syukur real dia orang fi kin sadan ki min sim niam ne ki ban mi orang fi arti kenal pa sadan na ki men sim niam ki ban sa text ni ya ro try namar kin sa manifest sibet kat nang keren ni video kin sa manifest ki men sim baman sabut bagi pet ini YouTube mana fi kin sa keren lai project nga arti kenal pa ya ro try ngada kwa bikin keren rut namar bahang tu ki manifest ngan ong fi ki men sim baman namar bangi keren ni jing shishan ong fi mamdam ni ti beri ba text kin sa pet namar ba kapan ki ti men sim baman apo joki kapan bitar kin sa ong kata ka balang ka di ka basisya kata ka balang ka di basisya tang ka balang jong ka basisya kin sa ong ta kin sa ya tu iti denomination fi nga ong fi direct nang ni Jesus Christ command tau ki niam ngon ong kom one ka met jong Christ ban tau kita ka met jong Christ ka balang ka ba khut ba klam tho beriang ong fi ka bodang yai pen khut nga sing ka balang ka bale kat kum gani nong rem kitin jong ble ami tradition had kami gini niam ka dai na ka do aspa snam ka balai bawan Konstantin fi kaspa snem ka baning kong ka baar ka balai kadang dan ka balang siya nang tu ka pat ngan fi mtang la pat dan syu ya ka tin jong blay siya ka ba siya la subut tradition giniam gir kam dan siya ka jing siya ka tin blay man tau blay la sei biang ngan fi ula sei biang unang yai sei bagini gidi si ba khaddu atat blay sei siya gi briu ki mamani hau men sim ka jing siya ula sei let na gitu jing long niam menta tang hang ni har jela Meghalaya jungi ula sei shadu ki jela Europe shadu ki jela England manong fi la pet ni ki bun ki beri awan pat ki jing shadow ju men sim fi way men sim way try ka way ka jing pen baptist tang ka itu ka pol we tu ba blay ula sei biang ni kata ka ju manong fi kata ka jing kala ka bamut shisha ka jing pen baptist shisha ka balong kat kum ka tin jong blay pa ka jing net shisha yo tau jisu ba pen kala dor ni ambangi syong sa ki pop manong fi ambangin iet ki niam ki kom roi ka met jong Christ la sei te para banget menta katakan ka de ka balong Jesus Christ wong haba pia sang lang nga la ar ni laingot nias pia sang lang haga kerteng jong ngandan fi unya sang lang ikta ki beri belah pen khut belah bala yo pen khut ki bala dai ka met shisha jong Christ fi dai ki building nanong fingam keren ai persya ki building dai ka building kam dai ka balang ka dai ki men sim beriu ki bala yo kha pat na ko bat nong men sim pat ki ban yo let sakata ka hima ki beneng ki bale ya ka mon ku pa
om ki ba ong hanga atrai baru ki ong atrai just intellectually ki stu ba ki ong atrai nganget malak syayap kuding nakal beri nganget tra just ngak tra just ngawai troi ko ayar ngale ki program ki yeng mani mo na shat nganong fi dan ki praise and worship nganong dan ti ba shat ru pa lada film dan si sayu Jesus Christ hado not kam dan sya ka jing it belai nganong fi kam dan sya ka jing kala ka ba mot na ka sni sya sni banang pen mai ni sya ka buram banang pen khot ja ka ne ka tin jong belai banang mun sim ba khot nganong fi syukur ya la di nganong fi wat syukur el di mi no ngasih sin ngala syukur el di ndoi da ka jing it ba jong belai nganong fi pan u Jesus Christ wan shau ye kinu ki niam kir kom wan shau ya ka met u Christ ya kata ka balang ka ba klem pop klem tok bria unang pen khut man tangan wan fi ngim pat janai ngano ka balang ho karang bun ki ai kita ki jing sti ndau blai unang pen khut beki brio ki mi ki bakran ya ka jing sisa ya puli na gospel u Ephesus kan nong ka ba san pat khat ka ba ar pun rio sangap sya pen san ar pun rio shitish ki Ephesus kan nong ka ba san khat ba ar pun rio ba ar pun nyong nak bau keren sepang kabalang ba unyo pen khu yaka habau la sat yaka daka jingsat ke daka ketien ba undayo penyang thakat ba arpenyo ba undayo penyang yaka hakmat haladehi kabalang kabadan buram kabamdan kabathok bria lani kabasti lani ke kabakum kita handrai bakan yok long ka bakhut bat ka ba khlam jing duna ayo so bujus kusnuan syau ya ta ka balang ka bakhut ka basti ka ba khlam tho bria bodang pen khut mata ukham ong hinu domination bila ing ne kuran kanu ka kertang kham ong ka balang bat yo syok syukur bun ki ba syukur bi ong ka balang je jengi bala bukan gadi ka balang jengi bau jis kus la penyang hang ta kuran ya kam kuran nak tinjong blai cibun ki bakam dia mau bi kristan ki imha ka pop mana fi kran ni ya bam jing khoi trai no bam jing khoi trai ru khle ja tung lang kala bamut bapat kala ka bamut khle lang an fi atu kam dai gor kam an fi ka balang sisa ka dai ka ba it ya ka jing sisa ka ba it ya ka jing long khut ukuran bai ka jing long khut pat na ka city shi Ephesus kan kran bang fi pat kal nong ka baning kong khat ka ba sao Shiti Ephesus nong ka ban kong khat maksa bong kat kumba la jit yangi hau man ba empat pensyong nong rem ya ka pertai khanang bangin long ki ba khut bat ki ba khlam jing duna hakmat jong u ha ka jing it right usawan syau ya kata ka balang ka ba khlam dan jing duna ka barang pen khut pitrang ne emira jing khut nada pidai sisa kata ka balang kamet jong kres pi long iwei di balayo kha na ba no mun sim ki balayo kila ka bomot ki balay yo ya jing pen baptis ki balayo pediang ni mun sim khut am tang kata ki bala ya kata ka jing khut ki bayai be sa kata ka dak pol wong ayai be sa kata ka dak ai be sa jing long renyang ka jong Jesus Christ tak ndang yo pendap ini sa kata ka jing dap ka jing long renyang Jesus Christ sa kata ka maturity mo bagi be berani nengi sakut aju nengi sulet jing seng ni sobang nami nang tu ban enjoy ka pop dan ke ke jing terang ke jing ko empat dan ka transformation sudan hakiniam gir kaman ong fi empat dan kata ka transformation ka batrang sya ke jing dan ka jing it man puli tinjong blai dan ka jing it ban duai dan ka jing it ban job man sim ong fi job man sim sulet yang to duai ini jing duai bayu pila yo sinus prayer duai ini jing duai kala ka bomot kita bila ada Kristan dak la dap nang tu nang fi kamdan ke transformation kamdan kata ka jing yat sya nang fi kadan jing kerni hagi nang fi kadan ka jing ka ki bad habits ki bakam kam transform mereka tinjong belai ka keren sya bau no Kristan bai dai sya tong senran jong Jesus Christ dei no udai bandan kam ya ka jing kala ka udan kam bana plaban no iki pop dan kami uban pen baptis nang fi aku nong fi haka kerteng jong Jesus Christ kat kum ngani tin jong blai tang ki jing le niam ndrei kandan jing kala no yo pediang yo men sim khut un ban puli tin jong blai un am trang hir kata ka jing rong no kata ka jing wan ka jong Jesus Christ mo kata ka jing wan ka jong Jesus Christ ka bangi kata ka jing wan arsien bau da terang ban Jesus Christ so bang syu ngani ka pop ka pertai
walau panjana andre man kasni we penthamai panjana penthamai de kita ki da penthamai ki jing perkhat fi ka do no ki kamen sim on fi hata kan ka de ka bau Jesus Christ wang ya ka balang ka basya wat let syukur para banget wat let syukur on fi kapor kam dai syuk lada fi yap manta chei fin let lada fin pat pentikana ba fila dan ka jing ya dai bu Jesus Christ ka jing ya dai ya ba jantam ka jing so thu bala ma ka jing so thu ba fila la lot ni pop ngala ayat ya kan para banget ya keren om tang ba syu manchua masuk thu ngala jan ngong ngalit ngam o ngalit jingi ngadong fi ngala jan yap ha po la kai ban yap hang tang aso thu kata ka jing ayuru kata ka bangam om try lada ngalet menta nganum dan bak me try ai na ka chance si kata ka dai ngadong fi ngadua do no chai dua yu aso thu kawan ki bor jong ka jingdom pentikana para banget ladapi yap sibet chenu finland lada fi sudan ki niam ki rukam filak ban keren dom yang ni filak ban ongkum no rukam sangau na mara keren ya jishan keren de jing shisha ba finyo la lut ngadong fi nga kham kong san ba finyo la lut hak tin jong blai kam le fi keren kum no yang ngam sangau bitar fi ngam sangau dom mar sisin nga odan hakaniam Ndoy da ka jing ai jong Jesus Christ la pen yang ngadong fi la pelat yang ni ki saikum jong apap gini ki jinglin ki basnil wat lang ampat jana ndrei blai man ka pen kita ki jing dunai bau nang yo ban pen khut ka mak tin jong blai on yo ban sat da ka ban pen khut da ka tin bakan long ka baklam tho bria nganget ya kata ni be persya ka dak am bengila jana mereka dai bandan ka jing sedang para pila sedang ni em la dan ni em ka jing kala bamut sya la dan ni em ka jing terang yu Jesus Christ la dan em man puli no ni tin jang ka jing terang amba pen bo ka jing terang ban wantang ban puli ban ya dibit ban ko ngu ya kan tin jong blai manong fi pilak ban long manu ru pilak ban long nong yalap pilak ban long samanu ru pada film dan ya ka jing shisha film mani ya blai ka men sim ka jing shisha let no ai jing let niam fi na ka men ta ka buram jong try ya ro try so ban like ni video ban share ni video ban subscribe but I hit to notification da spread di wairu hallelujah thank you Jesus ya ro try